ubak penyat sing siem ukertong ke NPP na Mauring Keneng constituency ulaong. Baum so pair ya kejing benta jong Dr. OS Jerwa ukertong ke UDP hakane ke election MLA ke banlong hak arp nyotrek bentau benai. Haba kran sikilat patai kubor hadin kejingwan tap kerteng hak nyotrek urempang arjar pulai ubak penyat sing siem ulaong. Ba menu kila banyak konik election. Watlah kila kersan yu hak election siteng samoy baladap. Kani ka by-election niyo kaportang sisnem shibanai tam. Kikam hapo ka Morkening constituency ladingi pai yaki development karoi kapar kadang don kam shibun te habai dei bekini ki sisnem ngila persyang ban yarap kat bala kuman shu ai nuksa kidon kishnong kibam pat poi kibam pat juyo skim ladiki postnem hakani kenti hapo ni sisnem ni daga jinga tresh tom lang bat kinoi lam shnong lala ban yo ikani ka skim bat ngam da kwa ban jer kerteng ya barok ta kishnong Ndrai kipat ba kilatip ya kata. Kabaar pat ke bedai ba kelenti singkin kisurok kibabiang kisurok kibanginang haban penhe bansuk kalik kawan jong kipat ba nong shnong hak constituency ba kumjuru namenta banweng ya ka jing deheng kali hapo sorshilong nakani constituency jungi ngila propose bontli ki project but don ru ki bangila yo ka sanction hakani ka term hakani ka senam ladap hau benai November bat kani ka jing try kadang ya chikmat bakan long ka jing yarap nam ta kipai ba shilong hibrok kawai te ngi phairu habai dei bat ka kot ka khia kani ru kani kawai ka benta ka bangi sokhia ba hakini ki sisnam bangi try kam ya ka ba ndriu pusan na kashispa kinong shonong hapo ka constituency jungi ki barang duna shisha hakayo ka kon te ladingi survey ya kata ngi wat jingtip sosi banong badan ki longyeng ki babun na kita kibayo haka shibnai ka per capita income ka bangi ong ka jingyo pa shibnai ka longtang pembasan hadu andriu haja te kabu jingkeli yangi nomik khmat nakani constituency ki ai kilat tunti bangin wat lese namar balai banyarap iki namar ba kanbu jing bhala daki dang don ka jingyo jingkot batang kata te dangi pai ka jing don kam lese hayeng hasem ban penik school iki kun ban penang pen start iki kun ban bit penbiang ka jing don kam ka bam ka Russian ki babun kam tamru ka belai kam tamru ka bayeng te kani ka dikawe ka bangi lap mentah hakini ki sisnam bangi don kam shisha ban kentiu ya ka yo ka kon joki pai ba constituency te ka ka bangi let's say hakini ki sansnam bangin yo ban wan biang ko MLA ban train nam ta ka khalai Morkening constituency ka long kawe ban wanra ya ka roi ka par kata di kebadan kam hakmat baar ban kentiu ya ka yo ka kon ka balai ban beli kilat kit lenti nam ta kisamla hakayo kam yo jam ka jingdan jongi kum MLA jong ka Morkening ngin yo ban no senyang khamtam haban wanra ki program ki policy ki babiang hapo assembly ban ajing mut ya ka government de kino ki policy ki program ki bayahab ki samla menta ban beli kalat ya ki namar ki pun ba ki samla ki ba klem kam jam menta kawai kata kanuksa kalong bangin tresh tom ba hakani constituency jungi kumba shiteng na constituency jungi menta ka government kala notify bakan dei ka New Shillong area the community baka jingdan jong ka New Shillong area hapo constituency jungi kan long ka jingerap ba jimentoy nam ta ki samla jungi na kalyang jungi ngi penpau jing ai kublai ba sungu ya baro ki bakershan nadu ka by election the haka election hi kidon ki barung kidon bami bo the hendrai kumbalong mentapat kibun kiba wan banyasno kita bami hoi kidon laka jing sngo ga jong kile sim ya hap ne de kam badmi ringim kan tho e kata kidon ya ka hop banjit ban kersyan yeno le ne wat ban contest ru hoi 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 jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela